Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam ta kasngi. Unong penwandur nong su dor ya ki jahnya fashion designer ba paunam na Meghalaya u Daniel Syiem ulayo opdiang ka khusnam ka bakarpang iconic trailblazer in regional culture ha ka jingelang I khusnam Oriflame present whose next 2026 influencer awards is a Northeast edition kabla long ha Golgata. Yagane ka jingelang ay khusnam na pelong daka whose dad 360 but lawanra daka Oriflame India haga baka Meghalaya tourism kalongkum associate partner haga jingelang kala itho but ay jingero yaki nong thau baki nong wanra jingkala na kijula ka is but not east India u Daniel Syiem uday ubla pau bha haga prathai fashion na marka rukom ba upenya so yaga jinge mare pat ba tin rai ba kachingi thu khana pat ba hakrukam thamai lingba ki kam jong u ulapan pawe ka jing itanat jong ka culture ki jan pat ba bar ki sapshnong tin rai jong ka than North East India ha ki rin san pat ba jong kri but wat shabari ru ulaya rap ru ban pen khlan ye ki nong than chnong but jing ya da ye ki jing thu khana tin rai jong ka jilla ha ba priang ye ka khusnam harin san u Daniel Syiem u basngok hia badap da ka jing sngongo ula gran shapang ka jing ya lenti jong unadu dangren ha ki lom jong ka Meghalaya kalong ka buram ka bakrau ban yo priang ye ka khusnam iconic trailblazer in regional culture nga ai khublai shikat de e ya ka kinhon whose dad 360 kabala itho ya ka jing ya lenti jonga ka jingya lenti jonga ka sedang kum ukhna na ki lom shnong ubadon ni ki jingye mi pat ba banya sam mi ki jingye thu khana jung ki briu jonga lingba ka fashion hen raymond ta habanga yeng hangni nga smokeman but smoker khu e banga dang em ya kata ka jingye mi pat ba omdon satya kine baro khlam ka jingye rap ba jingye lam jong ublai